Kanega Dudashin Meghalaya ban ngipriang sau bhai phi baro shaka thup khubor mata ka janmiet shwaban phash ki khubor ki papania ngenya pet chwai ki mat bakong san Menjur ka KHADC ya kamang tengka na kabenta ka quarter baningkong jong snem ar hajar arpusan ka bakot shaka lai pusau point sau klur tengka Pelat ke Jaintia Hills Autonomous District Council ya kamang tengka ka baduna da khatway point lai ar klur tengka Bat sospon ke VPP ya UMLA ke North Shillong bat sawut ki weipat ki nongyalam namar ki kam persya seng. Ki khubor ki babenia. Ka KHASI Hills Autonomous District Council kala menjuri kamang tengka na kabenta ka quarter baningkong jong snem ar hajar arpusan ka bakot sya ka lai pusau point sau klur tengka. Kani kapenti kena ya ka jing siu hakapor ke babiang ya ki jing lut jing sep jong ki tenat bat ka tulop jong ki dekot ka council ki officer bat ki nong trei. O executive member o ba sei bor lang warba ula wanra ya kani ka motion da ka ba ong bakan yarap ban penya ya ki jing penlut badon kam kat ba ka council kadang temu ya ka mang tengka bapura. Ula pen paru ba ka komiti treikam ka phai khmat sya ka jing pen bha ya ka jing lom khajna bat ban pen duna ya ki jing lut jing sep ki bom don kam. Nanti posdak ni anu wanita bakat pala kemangilan di situ ngin penduna ya ta di pendot ya ta hamtam kita dengan cinwe unnecessary expenditure lari kan di pendot pemerintah O executive member ka KHADC uba Powell Soklet ula jubab halor ka jing sngokia jong kiliang persya hakabiade bat ka jing bom don ya ka map batikna na ka benta ka council ula pentikna ya ka yeng dorbar ba ka executive committee kan bishar benia ya ka ne ka jing terwa ki put ki sam jong ka council menta ki long kat kum ki kot kisla na ki hima ki ilaka bat ki dorbar shnong ba marjan Unong yalam kaliang persya uba Tito Starwell Khan ulapen kenmau baka council kalathaw ya ka boundary committee ban weng ya kini kijing e. Uba soklet ula banjur baka jing thaw ya ka map ka batikna kan long ka bakong santam na ka benta ka committee. Jadi kita dapat daun jom bursa. Kita kaji kali lah kata kamne em mengenai nak jom map dan kabar bursa tai record don kan untuk kaji kali bahkan dan nak jom map jadi nak yang jom ka komiti lah snow dan ini nak ye buat kuih ka snow ba ka council kan dan nak jom map saya nak yang kali sini ka station kan Ka Jaintia Hills Autonomous District Council kala penkut ya ka dorbar mang tengka jongka da ka ba menjur ya ka jingmang pisa baduna da khatway point lai ar klur na ka benta usnem ar hajar arpusan arpun rio u chief executive member u thombor shiwat ulawanra ya ka mang tengka ka ba pen i ya ka jingyo jingken ka ba arspa saupusan point khandai not klur persya ya ka jing penlut ka bala antat kumba arspa san punyo point ar lai klur Kiliang persya kila penpawi kijing sngokia Henry la menjuri kamang tengka hadien kijing yatai. La jiet ru ya uba waila dameshwa siangshai kum u deputy chairman klem kano kijing persya. Party growth 28 lakh, be granted to the member that to be paid certain charges in course of payment during the year ending at 1 March 2026 for administration of grant number 1, General Administration Department. Since term of motion. Ka Voice of the People Party kala sospon yo MLA baminta na North Shillong uba Adelbert Nongrum ringkat saungut ki weipat ki nongyalam usnar bor lalu u MT Jamir u Willstone Soshang baru ar marwen da ka bakadaw ya ki kam persya seng
Hakashiti ke jong u sha uba nongrum u Vice President ke VPP u Dr. Kara H. Shen ula kedau baka rukom jubab jong uba nongrum ka penpau ya ke jingbom kok ngu ya ka an bat ki nongrim jong ka seng ka ba omla ban i no. Uba nongrum ularung sya kanika seng tangkat tu kat ni tayo. Shua ke election sya ka yeng dor bar thau an jong snem hajar arpulai bat udai uwe na pedeng ki saungut ki nong thau an jong ka VPP. Henry la yathu ba ula penpaw ki jing sngosi hadian baka seng kam shim la kershan ki jing ai jing mut jong u na ka benta ki kertong MDC na maukar pentor umkra bat jayau constituency na ka benta ke election KHASI Hills Autonomous District Council. Ka Sorkar Meghalaya katmu ban pentrekam da ka QR code technology ha baro ki bilor kiat bade ha ka jella ban pentikna ya ka jing bot din ka bashay na do basna ha do bala pendon kam ka Commissioner of Excise ka kong Matsiu Dorwar nongbri kala pen bana ba kanekan yarap ban khmi ya ka jing sam kiat bat kan pen bha ya ka rukom penyaj ka kong nongbri kala yathu shu bagi officer jong ki district ken yo ya ka jing hikai ba kerpang ban penyaj ya ka ne ka rukom trekam ka bathmai ka QR code system kan kentup ya baro ki jaka nado ki jaka bu bilor hado ki dukan di kian. We are looking at the possibility of rolling out. Because we already have the system that has been approved and the organization that's going to take up this, who has won the tender, and will be taking up. Will be having their people in place in each of the districts and in all the areas. This will not take time. We already have our officers and our constable up to the constable level, etc. in our different we have our officers in our bonded warehouses, etc. So we are looking at the possibility of rolling out by April, May, by June. Okay. Yeah, that means within the 60 days we are looking at rolling out. Ka Central Institute of Educational Training ka bahap hapo ka NCERT kalapan long ya ka All India Children's Educational E-Content Competition ka balai sngi haneri umyam palat nyau spa tali ki nok ki jing tho la yo ban penrung ki ba pen I ya ka jing start ba jing pen wandur ha ki jing tho ha ka leng ha ki lat pathai khubor ba pher u Dr. Amendra P. Behra u balong u Joint Director ka CIET ula banjur ya ka jing donkam jongkum kini ka jing thmu na ka benta ban kintiu ya ka jing puli digital kani ka jing yakop ka thmu ban penslor ya ki khna school bat ki nong hikai ban thaw ki tiar hikai ki badonkam. Competition is one of the event organized as a part of the NEP 2020 implementation, where the NEP 2020 has emphasized on development of quality digital contents for effective teaching, learning and assessment. Ka Shillong Law College IQAC Subcommittee kelapan long ya ka program ya trailang halor ka jing rakhe ya ka International Women's Day celebration halor ka pang for all women and girls rights equality empowerment ki program ki belapan long ki kentup ya ka jing tho essay bat ka skit halor ka jing pen ko bor ya ki kentai ha ki jaka trei ha ka baki samla puli kilapen I ya ka skit halor ka jing ya rengkat ka jing siu na ka benta ka kam ka ya rengkat bat ka burom ka ya rengkat na ka benta baro. Ka Federation of KHASI Jaintia and Garo People mau 8 circle kala dawa ban pentrekam no mardor ya ka substation boarding kabadon hakasnong nongsba kabadang sa klem trekam watla kala biang pura ki tiar kitar u president ke FKJGP uba Anthony Umyong ula penpau ya kajing sngokia halor kajing penslem da ka ba penpau bagi nong shong snong bat katenat kia kendo ya kajing du nong ula kentu ya ki bor badai pet bakin shim kia kloy ban pentrekam no ya ka substation khnang ban om don shu kajing julor ya ka than bat ka imlang sa lang ban wara ki ya ka line he mereka main line wara line na dong stoin hadu institution tempat idon dak AA na kaliang jong ka office kala bu ya kajing tho bat kadon kajing ya bakla hak beri kontrak hak ba na kaliang jong keyboard balor kidang ya pendek bat shen na kaliang jong ulah kular ni keseng ba unsa kisalek no kloy na benta point no ya ki main line hapo jong
Ka Hinyo Trep Youth Council Miriau Circle kelamaham yaki kontraktor bakim day ban aikam yaki nong bala barjela na kabenta kawe ka project na surok ha Eastern West KHASI Hills. Ha gajinglet jurip yakani ka project u secretary ka seng uba A Marbanyang ulalap bala aikam tang yaki nong bala kibawan na barjela kentup yaki kentay kibawan na syabar ka jela. Uba Marbanyang ulapin pau baka HYC kala kentu bet yaki kontraktor bantong yaki nong tray shnong. Kaseng kala khotru yakinong yalam try ri ban khanglat ya ka jingwan rung klem dapet ngor jong kinong balasngi sya kani kathan. Na kapor sa kapor na kalyang jong ka HWC nila jumaham yakini ki kontraktor haba ki wan haba ki pentre ki nu ki kam ki project ki baper hapo ka district Eastern West ki de ban kyar ban wan ra da kinong tray barjala nama babun nakikam lalak bantrehi daki beriu traijalah Kinong shong shnong jong ka mairang menta kila bantiet iki marbam bat ki tiar shet jing shet lengba ka online da ka jingerap jong ka app bathamai ka scare card blashna do unong seng kam lajong ubegius el maulong yak ni ka app la pelat pajba hnin ka sngi da ka jing tmu ban pensuk kamtam yikitu ki basa sya jingay na sor uba maulong ula pensyai bakani ka app kan long ru ka jing mentoy na kabenta ki bri ki bapang basitom ne ki bomla ban let syaki jakabam hagani ka jing pelat pajba yakani ka app lai shim menta da ki parlok bat ki bahayang basem bat urang ba shnong jong ka shnong pendeng umyong ula penya yakani ka jingalang Ngastan ka kam ngai ba kipun ba kibru linteng kikwa ni lepa chiki restoran ko tapa kala jengai pala kali kenton bakin nek diki kali passenger kala langsung kala kata iki dan nak kadang seperti yang bersuk iki Hagasian ka baningkong yashim menta ka jilla hakalimpong jong ka North East Zone Kho Championship 8,000 ka baar hatin Sukya Assam. Kakinhon jong ki kentay ka jilla kala laban poy siya ka semifinal katba kakinhon jong ki shinrang pat kala remno ha ka quarter final. U aiban ku pars imli ubaday u president jong ka Meghalaya Kho Association ulapen pawe ka jing sngaw sarong halor ka jing yashim menta bha jong ki nong elekay. Ula banjur bal kalong kabadan kam ban yashim menta khnang bakan la ban yarap ban nangyay kintiw bakin nang yashim menta baha haki jingile kai ki ban sawan kabakin thop ya kalimpong National Games kaban salong house nem 8,000 arpunyaw ha ka jilla kai hajrong mat kumju kan long kum ko ni kilat kre kabenta National Games kaban long state ka jongi house nem 8,000 arpunyaw Ka wing and wheels glorious Indian Air Force magnificent Northeast kabaday ya kajingnya tuk-tuk jong kisipay Indian Air Force kabajingay hado 8,000 praspa kilometer kalakot no da kajing pediang burom kabakraw ha ka Eastern Air Command ha headquarter ka jong ka ha Shillong ya kani ka kinhon kabadon lai pu prangot kinong nya tuk-tuk layalam do EAC Air Officer Commanding in Chief u Air Marshal Surat Singh kabakin thop yaki briw naga Indian Air Force bat ki dekhot jong ka civilian motorcycle expedition community ulat ke jilla Meghalaya u Chandrasekhar H Vijay Shankar ulawan banyashimenta lang ha kani kasngi Baro kenya pai syo kajing lekay kaban salong la syai kasngi ha kabaka North East United kan saya kun persha ya ka Jamshedpur Football Club ha Jawaharlal Nehru Stadium Shillong ha ka jaya kun playoff ka baar jong ka Indian Super League 8,000 arpusan ha ka lai potrik ulber ha ka por hinyaw siteng janmit ha bakren ha ka jingalang bat kinong tho khubor mata kasngi u coach jong ka NEUFC u Juan Pedro Benali ula ong baka jingmut kalong bakin labet banya kun persya yaki liang persya ula ong ru baka jingtmu kalong ban yo banya lekay hakakin hon ya lekay jong kari hagajuk kapor u coach jong ka Jamshedpur FC u Khalid Jamil ula ong baka jinga kun la syai kasngi ka compare ka bansaray yaka jinglong jong ka kinhon mentangin ya pet yaka jinglong jingman kasun meneng hatura Kajing kriat kalong 4 degree Celsius, bar kajing shit kalong 5 degree Celsius. Kajing sngam kahaw-haw kalong 4 na kashispa.
haba phai pat chakanong ba shilong ka jing kriat kalong khanriu degree Celsius bat ka jing shet kalong 8.0 degree Celsius ka jing ngam ka hau kalong prapulai na ka shispa kat bah jowai pat ka jing kriat kalong khat san degree Celsius bat ka jing shet kalong 8.0 degree Celsius ka jing ngam ka hau kalong saupulai na ka shispa ka sun meneng kala ban rang hatura jowai bat shilong Shuaban poi siya kapakot jong katup kubor ng nyapet biyang sa sisiyan niya kimat bakong san. Minjur ka KHADC ya kamang tingka na kabenta ka quarter baningkong jong usnem arajar arpusan kabakot siya ka live pusaw point saw klur tingka. Pelat ke Janta Hills Autonomous District Council ya kamang tingka ke Baduna dak Hatway Point Lai Ar Klur tingka. Bat sospon ke BPP ya MLA ke North Shillong bat sawut ki weipat ki nongelam namar ki kam persya sing. Deparlok atau gila poy siya kapakot jang katup kubor jengi mentaka janmiet haduk beng dia syembiang bat pila syai kesengi keblai pi barok. Program at Raj Bhavan. Students from across Manipur shared insights from their journey across India